bang ya slag kayu deh nih. Kasih kawan lo nih. Rồi, cái là bên jawab entah. Cái jawaban Jepang này. Mentah gila poi artli ki jaka kowe ha mauling bana but kani pat ke jaka bang iwan mentah kade ha kakram dam ha po mau senram te ka jingwan jonga kade ke sin banangkong awan kungkini ki jaka mo te ngasukwen ya producer bala ya lam inga kani but masung pe ye kane ke jaka kala wan chisha ha jimbut jonga ban ba kani ka jingroi bang in shoot kabade ha kani ka film jingim kaba yo lese ka haka jingmut jonga ban shoot kini kade ka yo lese kade ban long ka music video ka ban itna shushu ban kini bangala dep shoot kum ka durbhavriu ka bade ka pat jong ka film punok ka bang insa plai shen ka unis nam ban wan ma te ngangis kemba nakani ka jingwan shoot jong ima ya kani ka music video shekini ki jaka badon hamau senram bakite ki malungna kan wanra shibun ki jingkla hamtamle ya kani ki jaka da page ba kibriu kimpat da punchna bha te yole se ba hadin bakilai ya ka jing itnat but ya ka jing wandur jong kani ka music video yole se kinsa penwandur susu ma nang ba kiwe ki ba nabariru kiwe ki briu kiwe ki director ke ba na kawe ke jaka kinsa one ban shoot ya kini ka ya kini ki jaka badan sini te tangkatai lesbol